Inang pembaik pembiang nama taga meeting jong pra sibit. Iwan ban pensyai ya kini kedong rim ke ba kum ke parti ya irang ba senong ba insiam ya ke benta ke jeng I ban pedang buram ya kinong yalam bat ya ki nongsong senong bat ya kini ki rang ba ki bawan ban ya dan bentalang bat ni hagani ke janmen. Tuh, nangkong siap ngasnyo ban aingo ya ublay ubla ai ni kalat kene kesengi ke bam pulot por ban poi seduk sene jeka sebajengai sebagendong ngasnyo mu sibun kamtam ya dile ki purlok ke bayawan lang narum naneng ke bayawan ban kersyal lang ban ai jumut lang ban ai musim lang ya ka ba ka parti ka perkat ya ka babahatam na benta jungi pada ngang kuat ban sim por si slam ngang kerpat ya pi ka ba bro ba pen pelej jingmut gumno kini riurang ba menta uwe hadin uwe gumno ki ajingmut bat jimut di berkat di hakanega si bamta karena tangkap tahe aku blay barok ya pigi paiba kebedon pasong bakau kirang ba kilong kumi kilong pa kamtam ki hep ki barit tengah blay bi bapila pelut pork nang hakanega si bamta WPP 7 Amnarim Circle I ba rigid mi namin ba insim nya kabanta jung I ban pedang buram ya ki no yalam jong ka parti batum juru ya ki pajba ano kong nga penpau ka jing sungu burom si kada ya ublay nong bu nong thau ingi ubala pela yang ikum ka parti bat kum juru ya ka isi ka jongi jong ka swen amrem circle ya ka bau bleu la wan ra ingi hakane ka snong ka ba jong pi inti bat ngilapoi hangne da kajing suk bat da kajing kemen bat nakaliang jong akum u general secretary jong kaswen amrem circle tau nongkong ya I presiden rangba jongi iba ha kajing penbet kajing kum ka isi rengkat kajing trelang bat ka si isi jong ka party ila munjur ban pelong ya kan kajing lang pai ba lani kajing pensai pai ba halor kinong rim jong ka party hang ne ha ka snong ka jong pi bat klaim dak letro ngai khublei ya kinong kitkam bashibhem jong ka party kibayala bandon lang rengkat hang ne ban senran lang ya I presiden rangba jungi kata ka jing so kemen bat ka jing songu ka ba kraw ya ka party ka jungi kabala jit bat ya kabala kloy ban wan rung hakana ka snong ka jong pi nakamenta bang yo ban pendep ya kana ka program nang ban pensai pai ba halor kinong rim jong ka party kiba ki pai ba anak ka dong berkatain ka jongi kala trang dik ban yo ino ya ka dur khmat jongi presiden jongi bat ban yo ino ya ka ta jing troikam jong ka party nang ne shikman ngam kwa ban kren penslem reng snow tang ban ai ya ka jing kren priang snow ba ya I presiden rangba jongi ya ki wepat ki ru pau khmat jong ka seng ki bangamla ban jer kerteng ki mrai baro ki bala ban wandam bandang ka ban ngikum kum ka isi jongi ngasno ban penpau ke jing sungu lang pi baro hak kerteng jong ka WPP sun amrem ngasno ban khot bat ban priang bat ban priang lang ro ya pi baro kinong snong jong ka snong dang bare hangne te ngam don kentin su ban kren hang kapor ngasno ban ai kata ka jing sungu ka bakrau ya ka snong ka bala priang bat kum juru ya irang ba snong brom ibala sya yangi bangin pelong ya kana meeting barhaswa bangin jam syakmat nagamta bagan aino yang jingkren nai presiden rong ba ngasong ban khot ya ki khna ki bala penbet nak menta ban pendeng sentiu ya presiden rong ba jungi bat iki wepat badang pendeng sentiu ya presiden rong ba jungi kerpat ipi so ba ban thak tilang
Kamdai bangakhlai. Ki doktor kitip bangalatrat. Kamdai ke besok bansatkan kelembang. Arspa arhu ekenta. Hangni ngasmutu don kakti na lendat ka bakarsan ya kajing ki kajing. Bade yang tabing ila job. Bade yang tabing ila job. Bade yang taru bangi i bakakti ke job le gadan. Arspa arhu ekenta. Deki pau hajar ki pai ba ki wan malagasni. Kidan ki sni ba deki lak ki pai ba ki poi. Klemmi tanggawe kajing kulmar. Deki jeki kabadon burom. Jeki kaba itnat kaba syongkia kaba syongkun bat ngila job. Mentangi pelong jingalang haga liurba ngibu program be kaba pela kalong min mit slap min step slap telah dei kapor jingalang ga BPP uslap urang kam dei bingile jadu ndrei ngi i bahang taru ka don ka kti ga joble tak tara ko buram kale chuble ubla snap ya ga jing doi ga jing uyu i ga donut ga jing bat ka dei ka taru ka ba pelong gi klung kibadang hapo arsnem kibam patip wayu barden kim patip kai ke politics kim patip ke jingduk kim patip ke jinge hindre kami bet naga shentur jongki haupa denem haupa kamu diu kata kini ki klung ki badet kitip ayupi ya ka jing ndre balai ki ruai ki pertama ne masnuan mangi haupra hato kamde ka bon maya ayure nakatara ngam artatin ko ki para ki ba e ki jinga ki ba shnong hang ne po nong bare tenamarta lada pis ngode banong ba hoto kala de ngi mentang yenum snap sho ngi ma num yo yeru kamlele ngan rai ban pinya sono yala de bat ka voice of the people party ngi mentang ile ngi penrung dekhot tilada mapi ki samla ki long kemi kinong shong shnong kibada na ngani gasnong pisno tho am kamen sim ja kanum sok larang amedon benta ban ya tei pat ya geri lingba ka voice of the people party kumnongan chui yu barden klem kersyam la si ban it klem kersyam bat kong it baka tenra na din long hi bat kong it bat ka it habong it hap kersyam habong it hap ai ka kti kamon ka kti ka diang lada pi shania shisha hangi lada pi snow bak ai ka bangi yang nam ta ka jabru ka long ka badai bat pi dei ban ai men sim kani ka de ka por bangi khot ye pi ba pen ai ya ka jing ka sham daga ba pi pineso ya le di ka voice of the people party ki samla ki jingi ki badan hang ne ken sa shim ya ka benta ban punrung khot ya pi shaga party kumangi jule meneru hang ta ya po preng skap mo hang tairu ngikot ikipat ba banuan syakmat namar balai ngikwa ban shim me ke jing menjur habashit habashai ngaboro kitip uai ubarden ngam jukren sniu yanu inu nadin bat ngam jukren nalendat jono ngalarai ngan nom selia yanu inu kum ka brio ka balai lut kumu brio balai lut ban pineso yalani ka voice of the people party Opera! toh ngibiang siya ni ali toh kita kita ngawang Wanin deh. toh kublai shibone kamen sim ko jika kamen habangi ya kilong kpa kibalong kimi ki jingi ki konsama ki ki para ki jingi mo ki parado ki parasnam ki para kher ki paramer ai ki jinga sham ngini trei shidom kai ga bangi kulari phi kalong bangenum shukori phi haba pies aki kon ki kti ke jongi tenaman ta ngani kapor kublai shibonam ta jong phi ki balawan te kum gadak jong ka jing menjur kum gadak jong ka jing trang ba phinya so
finish sno bat ka party ke jingi pinya ra ye ki kiti ke ju pilang baro man ra lang ye ki kiti ke jingi paro ki badan hang ni ban pni ba mangi nila rai nadu menta ka singi ka pratrik nailur arjar arpulai bangin pinya sono bat ka boys of the people party ngini pertalang ru laisin banga ya ka symbol jong ka party ka ba mau ngiti bro opera ngini pertalang laising ngindai pertae kanang ba kani ka War West ka ba hapo ka Amlarem constituency kan sawa ka sur ka opera nginang pinso tolem ru ikibai ka basem kilok ki jong om tangani po nong mere ndai keleng-keleng bangin ai ka jingkasyan ngin klet no ya kal paladep ringin stang kmai nang nishmat ngini pertalang laisien bak nga ka ni kapol hapra kublai shibun kublai shihajarngo Kispa Sanpo Shislam. Teki barong kum ki primary member kalong Sanpo tangka Shislam. Te hangi ki sadon ki volunteer ke ban sa ai happy gidi ke form. Te pela ban shemi gidi ke form na gidi ke volunteer nata pisa pendap hangi hi. Te haden ba pela dap pendap ki wan pen thai gidi ke form hangi ba kini ki volunteer ke barang hangi ru kin satari ni benta ban satrai bakin sapan thai shapi ya kani ka ba satrai do jo ka form ka balong to ka dur jo ka reset te hangi hajrong number te pin ban klai ka kam so bhai wan shemi Hah?